Ngai kublai phi iwei prolog janga kamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi te hakane kapor akwa ban ai jingmot ye phi iwei bat ngan pasat sya phi ki sembo jing perkat ki ba katokat ne bat sngeu ba sa comment hapo comment jonga ba ka ka jing sngeu ka jong phi haba phi yo i hakane mantaka sngi ba kino yalam jong ka UDP bat kino yalam jong ka WPP jong ka Kongres hapo Southwest Kasihil te kilayarung sya ka NPP bat lapdiang burom da i madu Preston bat kiwei pat ki MLA bat ki MDC jong ka jela jongi te kinong kersan ki ba wantoj sya ke NPP kat banang mi kisi kila ya join sya kiwei pat ki parti na kawei ke parti sya kawei pat ke parti om menta ba Deputy Chief Minister updiang buram bat usim kakabu ba usim ba ki MLA ki wan join rei tang kinong kersan jong ka Southwest Kasihil kiba wan penyaso yalade bat KNPP mensua kidai kinong yalam jong kum ka UDP kum ka Kongres kum ka WPP bat kiwi ki parti nremta barok kilawan ya join sya ka NPP namar QE ya ka NPP ba kibun ki development nrei ke NPP ru kala penkre yalade nam tau arajar popra ban namar kadei kajing yakun kaba ngala ban ong hawar arajar popra namar PTP kai ka parti kaba yakun persya haune arajar popra te saya jubab hakipo komen jongpi ba ka kata ka parti ka bay kun persya ya ke NPP ho arajar popra bat balai kini kinong kersan jong u ba rinik ton tongkar ki lejon no elade sya ke NPP namar kane kumbang alayu i bat pila sngu thu hi ba UMLE eru sisin unsa lejon sya ke NPP te yamanta namar ba ki MLA jong ka UDP kidang don khat arngon te yole se kimyo ya kataka majority ban ong ban lek penyaso bat ka NPP te ki pha no ia kinong kersan ki jong ki ban join no sya ka NPP andala jan lakut katem kine ki MLA ru kin yalai join lang sya ka NPP nrei kawei kajing keli ngabu Ahmad jong phi ki pajba jong ka jela Meghalaya bat khamtam jong ka Southwest Kasihil hato kinong kersan jong kiwei ki parti ki lejon sya ka NPP nrei ki pajba ki babun balang hato ki join ne em sya ka NPP saai ki komen hapo komen jonga namar haman la ki parti haba ki penjoin ye ki member nga try yau pajba pajlang ubarit baria kim da pediang burom hadu kata ladaki wan join arpol na lai pungut ndrei ya wei ulidar uba kamlong syakmat jong kano ka parti kila ban pediang burom ya tang marwei lane laingut lane saungut ndrei la ban pediang burom da ki minister bat da kinong yalam bahak madu jong ki parti baper ndrei kumyangi kirit kiria ki baduk basuk ki kup siliang ki sem siliang habang yilek
hakano kabanta bat ngilay join namar ba kiong kamantoy namar ngidon tang sibut kim dadon kata kamersim bakin na pediang burom hadu kata-kata bat kim da kor hiro namar ba ngidei kibriu kibom don ai bat kibriu kibom nangkren lane kibriu kibom nang ban penpi lane ban kro ban kejor ya kiwipat namar ngilek tang sibut kata kadai kejing sisa yang ikibaduk namar ya kibak hamdon kadon kata kabor ba ki itu ndrei yangi kibarit bariate pemdon bai itu watla ngidon hakano kabanta ban ngisem jing hakano kabanta habang hilej rung syakino kibantaro kalong kumtahi haba ngakren ya kane yolese kalej day bat kapen mong yano sengobah ma pianga te ngakerpat ya pi kipad ba sai ka komen ka jong pi bat ngen ya pe ya kane ka video hadu bakut namar kane ka jingkren ka jonga kadai ka jing sngeu ka jonga bat nga thrai upaj ba babun balang uba duk uba suk uba kup siliang usem siliang bat kumta terter nga thrai kisem kaju hi kajing sem kumanga namar ba haba pipej hakine kipor ya kibriu kiba kamdon syuongno hakaspa kapau kumta ka imlang kasalang ru ka kambu syakmat ya kita nrei ya kibom don kibaduk kikup siliang kisem siliang ngatrai kambu syadin bat kim da pektan bat kim da keng tan ba kiong ba udon tang marway wat ya kalok ki khunru umla banle namar ba udei ubaduk teken mau kopaj ba koperlok koparajor kajela mekhlaya jongi habangi join syakino ki parti to ngan ya join nrei ngidei bankan mau bang ngidei ban pensyong dor ya ka sibut kajonga kajong pi namar bonsin yolese kadai kajing bakla kajonga kaba ngihab ban yami syasurok lane ngihab ban ya perta syasurok ngiong ngidawa ya kahok nrei kahok kajonga kajompi kadai hasyam priakti kajonga kajompi nang nei syakmat namar kibun kijingkren kiba penbik lane kiba kenok kiba kentok uta ulong kumta bat utei ulong kumta utu ulong kumta nrei kadai kajing pensyong nong rim kajonga kajompi bat kajing sutu kajonga kajompi haba ngipek yaki komen baper kidon kibabeng bat kidon kibayaro te kumban syuong no ba kibriu kimlong kaju nrei ngakerpat yapi iwei pa iwei kipat kabriu nyutrap singobha haba pile ya kano tolong kibaya teli wat nom ya bengthan bat wat nom ya keno than haba ki ngi komen ro ngi dei ban komen daki kentin kibadon akor bat kibom penmong yano lane kap bo penlej dei yano bat kabom kta matyong yano nrei ngi dei ban komen ya kabadai bat tangkum ta kublai sibun kublai jarngo ngin saya kendupat hakawai pat ke video.